Kaji theli ka long bau ni ubriu umdan ni ka khtim ke jong blai umdan ni masim khoi umdan ni marushu lami langmi Ksuid rei thuli ni tau yo bandrong biang skabar ka long ba la shu pen bet I daladi dan ubriu persang oke nganom le shu kata da ka buj da ka bor la jong de ing tau shu pen bet I daladi ke jong jingim pas ka balai ka long bala shu sar ni ber shu sar ber shu nyat de klem sai Pi kata dan kambet ya ke jingsat da ka snam ke jong trai de ubriu dan kambet ya ke jingsat ke snam de shu sar pen bet I daladi de ban shu le I daladi gitu gitu tadi tau Ksuid abu wan biang I are thli ni ubriu are shu sar pen bet I daladi de tau yo bandrong biang But Ksuid kuma pi batai mana pastor kada isha lamar balik film dan show haga sense na la jong film khot shui mesti bakoi kalawan me kei ba pi kwa kalawan me kata ke jingmon ke jing kwa bor kum ta ter but hoi kei ke bajah pa jalla jong yam hoi masu sun ai ki yeng ba ki tung kho ba ki do no ki khon kan dai ke basuk I doai ro na ni ke jaka bo bleng penting ni ki do sisa ada bang apa sih Bible kata semen berim kadang ni kecil kelong Ksuid priang ni kata udah keren ublai udah keren persya ya ki khon Israel memdai men penyak na gading ki khon nama gadon ke child sacrifice bele you po jalla jungi ke dia Roi try saya sir ni ai ngui tra ngi yo banya dor kat lang kum ni ka ni ka chaka na ka por na ka wei ka singi blai bacha ngi ai ngui tra ngi yo banya tip shapi ngi ban pla shapi ngi ban kai shapi na ka ti ga jong blai ngi la ju kan bun sin ba ya Jingsheptieng hende menta kini ka jingi kram ta ka sing kan compare na ka ta namar ka topik la ni ka mat ka bangi a mata ka sing ka dai ka Jinglynshop jong Jingsheptieng kaya ngi skam ling ba ka jingi kai ka bangi yo ni ka po menta kana jingi kai pi kana jingger khu bat kham tam kan plat na ka ta ka Jingsheptieng ka ba pi ma ka jing ka jong pi saya singi pidang soba yo mesti buku jutra ni ka chaka badem kumji bapet ni ka por kumju ngi pidang soba ki pastor bat kinoi ba inoi kai bodaran kar bat ni ni pastor molong soba pastor pi drive sofer pastor ading do antai sadan ringkat badi pastor bantai bat ya pilang borok kumju saya sin tengli banya sengap na ke ke ba kini ki shikri ke jong blai ke dan bani kai halo be de bat kini kamat ni ka pomenta ningkong nishap nga IT ke dalam perang ai pastor molong ya roi try if he baro iwe piwe ki nong pet hagane ga por ga menta so komen sa si sen ban wan ban ya yo ya kini ki jinghi kai ngin yo ban ya kran na kane ka jaka kum juro ai khuble ye pastor fair I bala lam prang ya kane ka jinghi kran ga jongi hagane ka singi bat kum juro ki para pastor para sakri jong try ka sardon bare no hikai ken ha bang pet nya ga tin ga jong blai na ga sithi ka ba artimuthi hagal nong ka balai ka kran sa pangini kisngi ba khado bat kawai na kata ka ong haga khot ka baar namar ki briu kin long ki ba I tang yala de bat shisha ngi em hakum ngani ka por ba ngi yo I shisha ba ka jingi chong briu ka de tang yala de yakiwei om nan ka no ka jingi ngila ban shem ya kata ha ba ngi pet ya ka no ka khubor laki de khubor ki ba mi ta ha ka social media la ne ki mainline news la ngi pet khamdam kai ka ba jia bat ka jalla ka jongi kaba I penting kaba I pensmet sudah bat kaba yang persyaro pada bat ka tin jong blai nama ka Bible ka ong naga juhi naga sti ka ba artimuthi khot ba hinyo pat ka ong namar ublai syam la ai hangi ka men sem Jingsheptieng mo ka ba mon ngila man su thu ka mangila ya bu ya kani ka phang ha kani ka singi mo ka Jinglynshop jo ka men sem Jingsheptieng han ringi su thu ba ublai de khlam syam la ai yang ngi ka ta ka men sem Jingsheptieng han ringi kani ka men sem Jingsheptieng ga wan pat hai ki we brio ka daw ka day namar bagi beri menta ki I tang ya lade ki kwa ke tang ya lade kebumut bakin yo ya kata ka ba yo ya lade lada ki bu ya nor ya no ha ka jingma lade de ban shemi ka jing embryo lada le ka no ka kam lei namar bala yo ban hun ya lade bat ka de ke bat ka Bible hoi ke bagi jia ngala ban ong pi kim pat ju jia ke bangi yo sngo bangi yo I ha ki khubor bat ngi tip ru kidan ba marjan marpa ki Shillong mong ngi tip ru bakum kita haba ki wan jia ngi de tip ba hoi ngi haba ngi su thu ya kata ke ba wan ra ka de be na mar ki ni jing jia baro kum ki kime ki pa kum ki henmen ne lane ngala banong ngi pi we ha kum ni ka por manta kalong kam sim Jingsheptieng ba haba bre uyaj de met mo man ha ka ni ngi ku bor ba dan bom na ternem katarom de bala mi nyu steng
kung kita ki ko badamar balay kinyo ban luti nakabanta ka jindon kami ala de fika bible kala kran lupa ya kani ban ngala banong fika ning ka man sim joga Jinglynshop joga ni man sim Jingsheptieng kawan kadai tang kani gawe menta ngi i tang ya la de dai na mar kata ngi perkhat tang ka jingkiu la de ka jingkwa la de pat kani kawan ke pat kani pat kawan ra pat i ka jingma pat haka imlang ka salang mo so bantai kumno na pi sngo paso firu ban ong halor kani banta Uli pastor kata ka jingkli ke jongpi kata ka de ke jingshisha ngi em gi sngi bagi breu ki tangel de ki perkhat tangel de ki penhun tangel de ki perkhat shu ki wai kin sngo kumno tadeng ta mo la da pet ki gi baja gi ni sngi na do ki rukom le jong ki breu ki wan ha ki yeng ki tu ki thim ki shim ki tiar jong ki breu manta ki breu ki sir bi ki tieng bi la don chno ka ma gi yeng la jong na rong tu na kata sir da ka man sim but po kani syo ka sedang mensyua mementa terpois so ka jing penyap so ka jing lebor ter kila nang yat kini ki sngi namar ngi i sha ki sngi ki bakhat do sha ngi em ki sngi ki bakhat do mangi i sha ki bakak tin jong blai ka tho anang pendap nak sngi sha ka sngi tane ta ngim ong ba balai ki long kum ne ngim lengo balai ki long kum ne namar ngi tip lupa hagi sngi ki bakhat do kin long bai kum ne tade ta nga sngo ba kumba la ekran do mena kamat ka long ka Jinglynshop mau juga Jingsheptieng shisha kat ba ngayo snow gini ki sngi ki bri ki ong ba ngi tieng man pha ki kon chi school ngi tieng ban ya marwei damit ngi tieng wat ban shong ayeng ru namar bam la ban tip mano bala ban wan mano bala ban le don bor na thom bor wat ki kon rum nu chu ban i ayeng nu chu ban la nu la wan bi ki ni ga man sim de juga Jingsheptieng tading ta bangi pe shisha ga lokom long rokom man ki imlang ka salang ga jongi isir shisha, Jingsheptieng shisha, tambah ke tangan ni kawai pat. Ladangi menang kerani kubor step ini kisingiru. Kalau nang kata, lada long kumno rengi haban tip ini kawai bau jisu tu udan. Bau jisu tu udan. Dadeng ta idan ke kubor kini kisingi kum kishakri jong play bangin. I men sim yapi. Habangi em kini kisingi bakat do. Ngin em kumno, ngin perkat kumno, ngin long kumno. Dadeng ta nga IT ramo siya sardan ba in yalam ru angani kapor. Meskipun pastor, ketika subjek kebaidi ngalak menong ba mengini keren, mana kan keren san, namar ba kibru kin yo jengkermen sanang nopan, aba kipai shabaro kiliang, jingdu jengkermen sudahi, mah aba ngapuli itu ki komen saya mah aba kitu ki jingja baro beraja tu jing sosi, ke jing sya penyap kitu ki yo, mo ni babuan ki komen tu ki jingdu jengkermen sudah deh. But hakatu ka jingdu jengkermen jungki yo ya kata ka ngalak benong no hakadur jong ka Jingsheptieng te ka bawan haki mar mla su ban yo ka jingsania nang no ro mo ha khem da kran ben ya kanu ka mo ka department jong ka sarkar mo ki blak khmi ki blak pet hari ngai ki comments pat ki ba kim hun ya kata ka Jingshakri ka blak ai da ka sarkar te hang to ma ki ngim soy hap ya kan ki baro mo im su menjor habla ja ki ong ba karangdan sada ka wei pat mo ki kwa ya kata ka justice te gitep ba datang ka tin jong ble hi de datang uji su hi bala ban ai ya kata ka mau ka justice ka basisha de bat ban pelat yangi na kata ka Jingsheptieng lane ban yo jengkermen lane ban yo man sim hukum kani ka por debet stang na ka tin ka jong ble tinga aingu yu ble ma ba ngidang ya don kum ni mangidang yo ka ban ya keren ngidang yo ban ai man sim ot ka jingdwai na kaliang ka jungi ka let shakitu ki long yeng ru ma baro ki bala mat dikitu ki jing sosi baro pada sisa ada perkat ke jinglang do kawan ke jing bitaru mo banong bari bamdan syu ka mensim ke jing solan ti pastor la se tu khat ma ba kadan kata ka jing tang yala dire ti ga yo i kani ka wei pate pastor ba solingo mo unong le amdan Jingsheptieng ki basha le apat yo Jingsheptieng te baso phala ba kini ki ba penyap brio ne ki balik kambat bor ba lutie ki ba show ki brio ma ba iya po kini semta ki kubar khlak ba kansan ki shuwan ka wei den ka wei da ami iru to nong le on Jingsheptieng ta kendia ro hari kini ki basha de baro Jingsheptieng kemo ki long kemi ki long kpa babuan da ba yo benekran ba ki yong langsung salia ban pelat ki kon ro ma Jingsheptieng ti nambar ba ngi i bakani ka jingle unong le am mar ngi su thu ba utau brio bale mo kadang ka bor na selendet te ka pelong itau brio ban le te ki kam snil par kita bakata baro ka kam snil ka di bawan na usaitan na ubaman tikini baro ki brio ki bampat tepat yu blai bam Jingsheptieng yu blai ki perkhat te baka Jingsheptieng haki ka nemuan lano ki sko bakata ka jingle jongki ka pen Jingsheptieng ite ki brio
Te namar Jingsheptieng ngidang le si ngidang le. Bar kumta kisngo baki dang yo bor dah. Abangi pa kitin jong ble ram ngisam don we briur bolong kumta. Muta mudei u Jacob te. U am la syukur, lani la walang la le sniu lo jong hinman. Bar kata ka jing le sniu jo hinman nam. Hei bula thok do, bula tu do ai ta ka jing kerku ka badai jong hinman de. Ka Jingsheptieng kawan kala pa diu. Abangi pai ha Genesis long lai puar. Boh ngisam hangne ha kerkot bakat wei kong kumne. Tu pelat yang menta ka kerpat de me na ka khti hinman jonga. Na ka khti iso na banga Jingsheptieng yu. Bayo unwan bat syo yap yang ya ka kemiru lam bat ikikun. Hanre melong sisa ngan le bahaya me bat ngan pelong yu sembai jong me kum usiap da ka duriau. Ya uba om la nyoshu na ka jingbuan ba jong. Te hanre hang ding ipat ha ka konteks. Kai ka jingkran jong u Jacob ne ka di ka Jingsheptieng te. Balai kawan Jingsheptieng nomor la su thu ka jong ka jing makla. Bat hak dia ko bat ong itu ki brio baro ki bele snio. Wan nom perkhat ra wat ong ba kata ka jingle ka jong pi Pindong ba ngan le bet kene ke kam sneo ublei yo I ublei tep lani kala panong kibriu ke nom tep kipulet ke nom tep ke ba pile nam ta kibriu ba pile ben ye wei men sem ba peniap bat ublei mun pan jingken mar kitab Genesis wat yu kimrat ru do ngan pan jingken yu tau ba shem ye ka snam jong briu te kono tam para briu la dangi shem no ye ka snam ke jong briu lani ke jingem jong briu bat hak ding isu sedang ban sutu kawan ke Jingsheptieng ha de Bat kata mengala wan ong ba kadai kini kibriu baro kibre kapsnya ki perkat bakan nomon harikan sepoi kapor ba kata ka Jingsheptieng am ka bana oblei pat kan wan de kini ki bale kapsnya ki wan ra kata ka Jingsheptieng ki kibriu bikin numnot so mo banya ha ka jingem ka jengki ban sudan bet ha ka jingem ka beri bete hari kim poi perkat pakan lawan pat ka Jingsheptieng ka jong oblei pat kita ki bale padam kata akan khamma su pakan khamting su kata pat mar kata kan wan lambat ka jingbitar senan ka jong oblei ka jingbisar ka jong oblei Tadi yang ba kali ka mensim Jingsheptieng I kumba kan job makate ban trekam. Hari kat dang don hi kisakri ki jong blai, kat dang don hi ka ktien ke jong blai yam in job bet. Kat barang yo ban penbenai ke kubor. Siapang Jesus Christ lani kata kasnam jong Jesus. Kat dang la ban pensngoi ka ktien jong blai yam. Kan mensim Jingsheptieng kanam la ban tre namar ngidang don mengi ki banget te ka justice le ka jing bisar hok ka jong blai ka dang don de. Kubesh bun sai ka jing batai ka jong pi ma mangai scam pi bapet ru pi yo jing pensai bat jing hikai. But halo jong kata ka baisai nang kren ngatan so ko jing kelipat la tolong ka balai pastor rang in nyerap ban shailam mo le se piru ne ka pomenta pi ko ban tep ya ka ni ka benta. Hatu pastor hambi pet ya ka ni jing ja ta. Kat ni haba ki briu ke le to kam snio. Hatu ki ke le da ka bor briu ne don ne da do nu men sim ne ka nu men sim ta. Man pet am ngatrai da de da per komile sol batai ma de da ka jing da bor jelong brio ta karang ga jete blam handai ngam tepat ka bakum no mo handai asukwa le se phi dan jing batai la ne ka no ka juba bro kata ka jingkeli ka baki brio le se kili lang kata ka jingkeli trai but how kata kare ke basna tamdu ba fi kli pasofia but komenero bai sudan ilakren sipang kata ka jingyat lenti ka jongi kum ki brio kini kisni ki bementa nginget bet sisa ba kum khtin ka jong brio ko batai ba ubrio hi daladi bu unle ya ka to kam ane bu unno ban shimno ya ka jim ka jong brio nganget daga jing tep lem ka jong kandan bai ka jing penram rai nget bet bakini am ki di mensim pat ki bale don bor ne ki bala penlong yu bakin long ba uni ubrio unlong brau ha ka ta ka jing sha ilam ka jong kini ki mensim baman mar nget bet sha ka ne ka we ba debit daga ka jing sha le don bor ke jong ki ha kini ki mensim baman ki kloi ben le no ya kita ki kam ki ba long persha ya ka anyu bulai le ne ka kam ki long persha ya ka ta ka imlang ka salang ka bangi don ha kini ki sngi ki bamenta ma bulai ba bun sen em ngalaban ong ha ba ki sha possess no le ne tu mensim baman rung no apo ka jim ka jong ki yo no ka we no ka jimot ha ka jimot ka jiperkhat ka jong ki yam but on the kila adep ya ka tu am kinsa realize pat ne kisa wan no ka jinte brio ba kila le ki ka bam dai But nginget baik begini am kini baik kibor jong ke jingdom kiboran banyale banya ban tombor ya ke jim ke jongki nomor balai ngalaban ong ma ki play te ya ke jim ke jongki am ki play ke jingkhang but sisian ma ki play ke jingkhang te unong tu unrong bet ma unong tu umwan tang mun tu umwan penyap unon penjat ke tin ke jong balai kala keren lupa sisian bagim don nei bad ukres unong penem jengi ladang im don ka jingkha jong snam ke jong tra kan ma baik ki men sim baman kin le dan bor baik ki men sim baman kin rong bet but unkwa man penjat ya ke jim ke jong tu breu
Tadau em namar baki ki play ke jingkhang em kini ki bamman ki yo banrong. Tadau ki shai lam bakla neleng ila banong baki sha possess no em ka pelong ki em bakin le ya kini ki jat kam. Tadau bangi pet ya ktien ke jong blay ru em kadon kani ko we ga na ka gospel ka jong Marcus ka hebo Jisu pen kia itu beri busong Ksuid. Kaktian ka jong blay ngasnat ya kani hebo Jisu le Shillong ka ba kata ka Shillong ka kerteng ka gadara ngan chupli dekat ka ba ar komni. Habo ula mino te na takaliang komni ru ula wantan yu na ki mau jing tap ubri u busong mensim bang khut. Uba judana ke jaka syong sa apreng kita ki mau jing tap. Ti omdan menu ru bala ban khum yu em wat de ki kinjri na bala jukum jende yu de ki nar kejat bat de ki kinjri henry ki kinjri ula ju pathat bat ki nar kejat ru ula ju pen pathat lingkot lingkai bat judan menu ru bala ban penjo yu fiam kata de ke e ga jinglong ka jong uni ubreu ubudan uni men sembaman wat ki kinjri ru usu pathat la re shisha am da kata ka bor ka jong ubreu am ngai ki kinjri unum la ban pathat wat tang ha mengiru ti dengi ong ini pathat yu kinjri am nginum la rai na marpat ba uni ubreu udan uni Ksuid apa ka jim ka jong wat kita ki kinjri wat ta kin nar bate ki kejat ke jong uram ubethat lingkot lingkai but judan ununu breu bala ben penjo yu hare hakani ka bentapan abo Jesus Christ ulet ben syam bat u ngai tenat bah ka jinglong ka jong ni breu ba wan shau Jesus ba ba wan shau Jesus wan ban mani haki kejat ki jong Jesus but utep hiru ba retang Jesus bala ban pelai lot ya ka jim ka jong tara ka jim ka jongi kum ki breu ngimdei ban Jingsheptieng namar ka Jingsheptieng em kawan ra ke jing kuslai kawan ra ke jing klamar jing mut aga jim ka jingi ke jong brio habangi i bikini ke jingja ki wan ka imlang ka salang ne ke bagi i ke jingja ki wan ha ka ying ka sem ka jongi ka benta ka ritang ka ne ka we bangin wat utrai ka bangin ala ban syam bangin khot ka par yu ka budang dan hajat tadau bana ka ni ke ka wan ra ke jing triem kan wan ra ka jing sup ka jong Jesus Christ ha ka imlang ka salang kan wan ra ka jing sup ka jong Jesus Christ ha kilong ying kilong sem namar ka jing pen khia ka de bitang ha kerteng ka jong trai kam nom dan ka no ka jing pen khia hoi nila ban lech ki counselors nila ban lech kita ki jigirap ba ka ni ka government ni ka sarkar ka ai rengi tepat ka ni ka we ban wan ra ka jing sup aba kan jam sim aba kan jado am ude bitang Christ bala ban le ikata tadau am ngi kum ki bring ngim di ban Jingsheptieng tadau ngi di ban tebet bah ka kerteng ka jong trai kren ka bor maka kerteng ka jong trai am kani ka di ka kerteng halo ki kerteng baro bar ka kerteng ka jong Jesus Christ ki khosio baro kin dem ki ba beneng kendo pergi bah pok kendo bagi tlet baro kin pla beritang ka kerteng ka jong Jesus Christ tadau ngi tep hiru ba ka ni ki aka baro am ki debet na ka bor jong jingdom mau pol akrenya kata ka jile ka jongi kam de ba ka do ba ka snam ka debet kam de ka jile ka jongi ba ki brio ka jile ka jongi am ka debet ba ki mensem ki bamban tadau em ka ktien ka jong blay kala ai ngi kum ki bangai ka jing shlur bangin kum na men ki no ki jing ti atiar ki jong blay kam tam e ka ktien ka jong blay ko ha ki por ki sngiru ki basnio trabul sien ngim nang ti ban king ki ni ki jing king atiar tadau ka Jingsheptieng ka wan no ka rung no ka lin shop no ya ka jing mut ka jing parkhat ki jongi re ha bangi don ya ka ktien ka jong blay ka ai ngi ya ka jing so dang ha kini ki banai bla debro iposo bantai la pen mi ni ka kon kum no fin job ya kita kitma Angkat kita kamde ke jing jarang kat pasal ade lupa ke jing profesi and written dah. Uble la alu pai pitra pasal ya to kopor. Pin thoi ni kat nomor ba uble la itu bukan saja kam kani. Ada ke jela jing kadan kam bantip kini ki baro. But kani ka kor ruam kamde ke basu tho na ka jing start jing posto. Kani bet na ka ktien ka jau uble. Kumno ba uble uyalam ya ka jing posto. But babuan ki bri ki la shipping kani ka kot. Ma beleng babuan ki bri ki yo ka jing tengan. Aba ki yo sngo ya gitu ba i pastor i tho kat kum ka ktien ka jong blay but shisha kawan rabe ka jing pelai lot ha ka jing ka jong breu ma kamde ka ktien ka jong breu ka di ka ktien ka jong blay bala shim na ka di ka ktien ka jong blay tara ka jing ka jong yam ka kong san tam do ha ka ni ka jilla ka jong i don kam yo blay ha ki ni ki singi ka menta Rosbo pastorang ya ka jing penchai ka jong pi but halo jong kata ka jing kai ka jong pi ka bidang batai ni ka po menta ma ka don sukui ka jing kelipat ngasuka mengkelili sei paso bentai ni ka por dalam kepala ini rapat pensailam pastor akan no kerukom pada pastor bawa Ksuid ta uyo beruho beriyo pun pi kani de jing shisha ba Ksuid udan kam ya ka jaka bu unshong tadeng tangi pet na ka ktien ka jong blay no Matthias ro tul nong ka ba khat ar ka khot sau fulai ter ke tho yangi ba Ksuid habo mi no beriyo ulai ha ki dorang khiang ba den ta ukan mau yang kliau na umi ba den ta umhun menju shang jini setai riu kwa ban possess ya kanu kono kamet dan lai teli gi hang to nang kong de ubu bet nang tau sar nang ta balai ka long ba ulong ru batli
vì anda bao nhiêu suy quan phai i bu long ni briu long thali cái gì thali cái long bao nhiêu briu đan ni cái tiền cái jong blay đan ni mình xem một khối đan ni ấy marushu lami lagmi suy rồi thali thế nên tao yo ban rong biang sekarang cái long ba la shupen bet i daladi dan briu persang okay nganom le shu kata dah kabut dah kabor la jong thế nên tao shupen bet i daladi cái jong cái jingim but sekarang lai cái long bala shu sar này bershu sar bershu nyat te klem sat vì kata dan kambet ya ke jing sat ya ke snam ke jong trai te tu briu dan kambet ya ke jing sat ke snam de shu sar pun bet idala di de ban shu le idala di kita kita di tau Ksuid abu wan biang i are thli ni briu are shu sar pun bet idala di te tau yo ban rong biang pin kan mau ni ke weru pa kum lai kran menen tu briu po gadara onda mi no tu briu em Ksuid ki kwa jaka bi te pa jaka ki dan kam ya kamet te ta ki i tu ki sniang yang tu pa ingi tu sniang wiแต่ก็ได้kata cái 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 bảo suốt yêu đơn cam vậy cái mệt,แต่cũng nó uyo bên rong hậu brio em, kata cái Jingsheptieng bảo brio em cái bên những con em buộc suốt uyo rong đây cái jing susi, brio em tahu susi tan susi urong suốt cái jing play jing khang, cái bảo ar cái jing kuslai tan em brio cái rong vậy, suốt lomba play jing khang uyo rong, sekarang em cái Jingsheptieng Mentar Jingsheptieng em, gisgo kumbang iting, dan kini Jingsheptieng ada jingpli jingkang ya ubaman. Kidan so kita kiwe mal, se ubre upet, kumno orang Ksuid mar upet, lepas ke jingpet ke jongu, se social media kala jorplat ni kesengi upet gitu ki film dakat ni ki bakum kita mo. Teka katu kamen sim karung tahu. Nak ki bungi pet, ki bungi sengap, kata karung bet, ngipli jingkang. Teka dia kata ngihap manusia, ki bungi pet, ki bungi sengap. Balik ke bungi keren ne ke bangi le ala gasngiem ngihap manusia. Tadi kita ubreu i umapat dan i ujis kresa ke jingem ubreu i mapat dap do mensim ubreu mapat yo site da snam ke jong jisu Ksuid yorong bet da besok. Tadi kita jisu ong hakmi yang ke jingkang atit Ksuid tiet us kenjat bit tar urung bet da bor yau tau breu bo play kendiat ke jingkang. Tadi kita ujo ban possessionan yo tau breu ya ka ba longkum tu ubreu kum lai pulien do mena apa gadara badarong sisa kita Ksuid maka babel ka ong kidi ki pat ba Aduh kumban dari wajar teli kita Ksuid ki rong how tau bre tadi ta kini kisngi bon ki bre kim pule ke ktin jong blai nangi kren ktin jong blai nangi kren si ji kai le ki bon bam skap ir te ka nonsense ktin blai ke ta ke ada ban pej ka jong ko perthei ki ni ke ba mo kata ki kam bam ler ki kam bam sai so atas tunat te tadi ta long ban skap wat ni ki kren jong ni ke sngi kan no ban skap pi dan kano ka ba iper ne kano ka ba yo ban ya rakhi kita kinya pej ba andai ka Jingsheptieng am boduna ban sengap Mar kalong nonsense ang pastor na marakin pa dia kendo. ha Si sen kila Asian mem da ka one shot kata ka Jingsheptieng kani ka tien jong blay am kan umlong nonsense yo ka Jim Joki. fi kata ka Jingsheptieng bangi pule kting jong blai na ka sti ka ban kong mo koren le dong ban kong ka ong ne kting jong blai kani ka khot ka ba phat pra ka ong namar kata ka tien ka ba shapang ka ding phna ka long shisha hakita ki ba jatno ka jing ibet henry kita ki bi yo like em ka long ka bor ka jong blai fi kata ka Jingsheptieng kita ki briu ki ba dang yat aga do mo ka gospel ka jing ibet ki kata gospel jisu bible la ka jing ibet henry ya kita par ki bi wale em ka deisha ka bor tadi ta kinu ki briu ki basngap ya ka jing kai ktin jomble ngida sum ye chi shai pi abang ipe ki views ki jongi i kat we kat ar kat lai jar tang tang poi ki ar po jar ngi su ye pi namaro blai ba pi ye ka ktin ka jomble bangi da kar khu ye pi sha ba ka ktin ka jomble kanang dap aga gm ka jong pi ka ktin jomble ka da long sha ka bor ye pi ba ka ktin jomble ka da long jing kar khu namar ba ka long ka bor ye pi ki bel em tadi tangi da dua ingi da kerku syai fi ya pi relasi dan ki bilang shu sengap akan ka por menta de fi sengap no menta fin sange no ya peteng ban sengap ka ktin ka jong blai namar klem ka ktin ka jong blai ya ka jingim ka jong pi ka long thli bar ka suk plat yuk Ksuid ban rung ha ka jingim ka jong fi ka long thik ka yeng ka ba dan perdam dan ai da pe oh lat na ka yeng sikli ti ki lat na ka yeng mar bam dan ai tagi kili ki brio si yo lat ke ne yeng tadi ta la da usai ta no pet ta la dam idan ni ayam ong lat man ne yeng tadi ta buan urung be jelang pada yang ta open kordit yo ta brio ta kada open le ki kam ki balai lai pujat ban tombor ki kin thai brio ne ban to ban thiem ban penyap ban le ki kam ijili ban le ki kam mo
kiba isat met bagade kata lada ubriwi lada umdan yu Jesus Christ sisa gade ga bor jong boman ka penjat senan yu tau briu Bakari Isha mo pastor berfikiran sepang kita kiyeng ki betali. Bat ni Isha kini ki nongba ki jengi ruam ki bun ha ki yeng ki betali. Dengan kira dengan Jingsha ki bun. Bat ha ki ti yeng betali lapunan kam benle ki kam ki besni. Kata ka dengan Jingsha. Dapat na? Ki pendar kam benle ki besni ki le ki ngalaban ong kini di dross kini di kiat kini le ki bamdai. Ki pendar kam akai yeng bayu. Yeng betali ki yeng bamdan menono bre besyong. Kata dia Jingsha, teng ru ka ilong ngiu no te ka to ka yeng ru. Iko badan ki men sembaman ke badan moto po ka yeng. Takara dia Jingsha ka yeng ka betali kan attract bet ya ke besni. Kata. Tadi inta ka download ka betali ka long kom jo. Hu orang Ksuid ben le ka no kam sniu da. Takade ka tanga sungo bangi yalap kan ne ru ka daw ka long ba fin long ki badap do men sim. Fin long badap da ka ktien. Fin long sha ki badap da ka gospel ka jong Jesus Christ. Besim adap da ktien dai Ksuid mrung khap nyam uet umi no o thai khap nya ne ta ka kata mar Ksuid kwa jaka kluit marung umnut ban marwe uman bina ka sinong tang nyam se tade ta ka bos kala khap nya ta jong setnom lang Tumbia lenti bakim. ta ka kata kade nomor 1 umnum wan tong way ar unrung be dagi bobon da ka kata habala khap nya da ka ktien ke jong ble habala khap nya do men sim ba khoi am unum dan jaka ban rung ban unum kwa iru ban shong tan maru le ran fi kata ka dagi jingsham ununo ubriu belai kini ki bedan lang ni hajan ni ki leran mendi ki leran men kran ya kan uno basti ki leran ki sngo shin ran ki leran pagom ta ki wet ba ya ta ubriu ubam le ikata kam sneo Ki kwa no bon mi no ha ta kata uksuj i unom la ban dong ubriu bala dap no men sim namar uksuj leran yo men sim bakoi leran ni ka gospel leran ni ka tin ke jong blai ta dei ta ya kita ki briu ki bam nan nei au le boss Tadi kita pakai kan ni katai pakai kampus ni bagi kita beri hap syu amai hot namar belai bekil kelalong ki merau ki jong ubaman. Bafidang keren pastor kapan kan mau yang kadon ki bang apule. Sepang ki psikologi lane ka jing perkhat ka jing perkhat jong kini ki criminal. Apa Amerika but kilap itang wi ka daw kadai ka ba ki engage palat ka jing perkhat jong ki. Pihak tin jong belai hau ka baktin khasi jong i kam de correct translation. Habang apule na ka shti ka ba ar jong upol so Timothy nokong nyo mene mo namar ublai usam la ai ngi mesim Jingsheptieng. Henry jong ka bor jong ka jing it ber ka jing le atkar. Harik tin parang kam ong jing le atkar kong sound mind. Rangai hani ka por phi ba pet ro phinyo i ba ba ngi ka jing bot jing perkhat jong i kabdon ka to ka por ba kan long aram. Ngi engage palat ila de ngi penbun kam palat ila de. Lada ngimbun kam haka kam, ngibun kam haka mobile. Ya keki bangin pek, ya keki ban puli, berkum tater. Kebamut kini ke jabingam, kam don syuk por ban perkhat, ya keki badai ban perkhat. Dari nama kata, ublay udah keren yu Joshua, bar udah ongru yu Joshua haka lenong ke benengkong kitab Joshua dekat bapra. Wat ahai bakini ke kitab, ke hukum, kan jano, na ke sentur jome, hanrei menyai perkhat ya ka sinyasngi. Perkhat ya ka sinyasngi. Ni meditation. Fingi ngila bahaman tagi palet meditation bai belai bakata ka jingmo jing perkhat kan long aram fila dagan ni ka jingmo jing perkhat jongi kam shong da kam long sound ngin le ro ki kam klam da perkhat ki wengi perkhat tangi lade u e to bri bu e tangi lade ka dei ka namar bu upet be u engage ka di ka jabing ta perkhat tangi lade bakata ka jingya tip lem mane ba khaw tin ka jong blai ka kren ka ta station room anong ka ba ar ya kita ki gentle ta ka jingya tip lem ka jong ki Kila ba kim tip you blay. Kidon hang ni ko kim tip you blay. Kim tip pun play Bible, kim tip i kita. Hari ka iga daw pat yakiem khoi. Bala kren ka desha, ka de ka bor jing Ksuid. Henry. Ka weiru ka de am bangi pet ba ka ni ka jabing jongi. Ngim don porsu ban perkhat. Menta ngiesong hajan hari ngilong cengai. Bar kita ki ba cengai ki wan long hajan. Ka de ka ni ka perthai menta radap himdan pisa dan baburam ipi. Don pisa baru apa buram ipi. Kaperthai kala kelalut. Bat kane ka penlong em baki briu em lamar nga ka chisu tho banga puli ki kot em banga su tho ba onda ba ada le apat ya kitu ki crime ka jongki namar belai namar ba kimbiang ka thia kadam kambiang su kata ta don por su ban perkhat. Kei ba de ban perkhat. Bat Ksuid kuma phi batai mene pastor ka de isha lamar belai pim dan su haga sense la jong. Pim khot su im sim ko
Kelawan be kei bapi pek, kei bapi kuat, kelawan be kata ke Jingmane. Ke Jing kuat bor, kum ta ter. But hoi, kei ke bajah apa ke jala jong yam. Hoi, ngasu sen ai kita ki yeng bagi tengko bagi do no. Ya ki khon. Kam dai ke basuk. Ngi duai ro nang ni ke jaka bo blame pentingan ni pi. Pi do sisa. Hari bang apa ke Bible ke Testament berim ke don be ke Jing kini akelung. Ksuid upriang ya kata udah keren ublay udah keren persya ya ki khon Israel memde men penyak na ding ya ki khon nama kadon ke child sacrifice bele you hapo jalla jungi ke dia der ong be kadon ke jing penyak bring ala man sung thu hande bele tengi khenung kana kama mane fi keren pasto ka de Ksuid ukwa ya kata ukwa be yang kene ke benta kam de shu ka port abortion nama bele mental atip benyada kadai be yakini saka balandet berkedaur kadayam kalon ke engage apa ke japing juki beri bale kalam perkhat shu ke baki kilong kamnon ke sound mind ngai ada lakem yakiam ki dadon hak tu hapo jail ne hak ta jaka jungki am da kiran yakiam ki very very normal try makiru ki babi kong baong sadar namar kim tip hak tu ke por ke ai baki kile ngasngur hak ni ke poram namong tang ya baro ngakwa banong ai bangin tip ban perkhat sinia sengi ya utrai ngin si pore ke mobile ngin si pore gitu dah ya ke jingpun kam si por syong perkhat ngasgo menta ngimdan syu ke tu ke por ngasrai bun ki yeng ada bapet jangan ke por pinya menjur dan syu ke jinge dwai lang dan syu ke jinge perkhat ke jinge keren ke jinge hikai dan syu namar la syu engage be halade ki khon ke bapan ngi ai kata ta ke pertai ke ie de ki khon ki ie kita ki ba ai ngala ban ong ifi namar ka Bible ka ong men hikai ki khon ma mesyong metia men ngasgo kala dolur ka Nongkhryiem ta menta tik along arti mutin long balai ko ngidon te ka dur jong jing rublay ngi klet no ya ka bor jong blay Ngilen ya ke bor jong. ngilen ta ngim ngecu ya ka bor dei namar kata ngim ngej ba blay udon dei namar kata am ngi perkhat lada ladon ke CCTV ai ngo ya ni ka kor ka bor lada ladon kata thai ada donor kini baro na long safe kat ko baca Bible kan namdan kata Mungkin ikti pastor mentala da don makna ke CCTV ubreu upong helmet udeng da mas itu yo itu ule kan tamono ni ta kan long okay ngedei nama kata ho ngikwa smart baro pin lamar bang engage kan ni jabing jungi ta ngim perkhat ke baro menta supa khen ni ki breu da ong as pa sipo plus so she's pa sipo long kan no uperkhat so dan ni perkhat 10 minit namar bale ngila su engage ladi ke jabing sediem ngila klet ke bor fi kan ni usoi tan em bo ngasu thu ka wei ba ka Bible em bo usoi tan wan kata em kata be ka sol fi to nong gather em ka sol ka jongo ka chimu ji perkhat jongo soi la iulon hari ka men se mem ka tep de namar kata ulit bendam ka se no tep yu trai ka Bible ka ong Ezekiel khat pramo ka men se baro de jong tra men se ka tep te umla ban possess ka men se possess ka ni sol yang ni ka chimu jing perkhat but kay kum no bang yu de namar kata ka Bible ka ong iri bendam ka sound mind wangas ngau kini gisngi em gimdan kani ka sound mind de namar kata ngibu kani ka topic mo pastor fair kay ka Jinglynshop no ka men sim Jingsheptieng perkhat man ta kan ngur bathia aram ni pha school ki khon ni pha da ba aram ni lat tieng hanu kata ta ni pha jeseng habda up non shop dan shu hanu no to kat no ngila ban pe ki khon jogi ni namla stang lapan kala jelot di ki baro ta ngila kan ngini sna kon ro be ngini namla dala de de hang tau try ongan tang sanya la ka khmat bangan le sna yefi lam the day will try utang shine but kay go utang shine ai bangin IT la ka jong ko sol chu ke jibu ji perkhat jong i try haba perkhat ikata nei kan mau yo Moses haba kalawan sisya kata ka Jingmane ka Jingim ka Jungu ki kimi ki kpa ki shinai tu ka shang ki pentia yo Moses ha ka shang ki pentut ha ka tu ka wanai telada ublay dan rekat un Moses jenda la yap no te ha ka tu ka wanai le se kala peluk ka tu ka shang ba jenda la yap no ha ka ba sot nat tu ka long ba ka kimi bat ukpa jong Moses ki di giri ublay ki di lebi te tadi ki priu ki shakri ublay tading tang asnat man perkhat ikane goy tada ki kimi ki kpa ki shakri ublay am ki khonam da ki pa sani chanoru ki lech chanoru
Kadang boleh kecing ada ke jong boleh. Ngi haban ngay. Bau try IT ki angal ke jong ba dia. Amen. Sam khandai phuwei. Sam san phun ri ko amor khat basaw. How bling and yero ya ka ktin jong. How bling ala shania nganong Jingsheptieng. Pikat ni ke di pinikum ke Kestan ngi shania ano. Ono pakat la ada adon CCTV. Ai ngoi bling ini yo kita baro. Kan peni ke smart but not safe. Smart city yes, not safe. Safe ka datang hakti jong try. Lem dau ngi la su thu ya ka jing safe jong ka sol jong i ya ka jing pen im jong ka jing im jong i ngi nam su thu ru ya ka jing ya da jong ka jing im jong i tra u ya da ti ngi nam ngi Shillong Kristan nan ta ngi ngim don ya ka ta ngong i fi ngim don ya ka tu ka bentang ngi kran ya ka e bangi kran em kam ni don ma ka tin ke jong blai da ngano fi menno pa jidon girus ni don lot what kadukan ula tieng na kadukan yu tieng da ong ta ngalai tan ni chei ngalai Lada blay udang Jingshop yu kan Jingshop ta ingi banget. Kan bola laptop. Bala laptop nomor ka jing bitar mu uru kamdang sound main. Nomor ka jing bitar ka jing. Oh peniap. Blay do yan atray ngi no miyo. Tan blay tang ka way pan ngi su thu ngi wan em yu blay. Yo ngi len no ngi bang ngi ta kedur. Ngi dwai ngi ngai pat. Jingsheptieng ro yu boleh. Jingsheptieng yu blay. Ngi nyoh ro yu. Pat ngi engage de perkhat pi kan no kan ta pi engage ka jabing jo pi. Kadon ka por ba pi syong ban perkhat ke e ba ka tin jong blay ka kadan. Ba pi syong ban ong ye dwai kon. Ya syong ini ayu kata am. But nga ong fika namar isen e ki khon jong iro nga ong fing isen e namar bale am. Kila engage dang ret ba pli ki khon. Ki khulung mo la jong adon khulung ret. Ngala im dang ret ship me mobile apet. Tang nyo pra banai la su tho dai kata. Ham parkram la dap snam. Dai i kum to kila long tension ki we hap ti apa ye tension ketul long tension. Attention jong ki ba ki yo. Ngi haban pe do ke attention ke ki khon jong ki yo. Na mangi ro dala de. Kam na pe mobile nang thia da miet. Ngim ju don de ka tu ban ong. Sound mai ngim bangin switch off everything. Bangin don ba try. Kat hayeng mane la dang pa mobile am hap perkhat. Ngi wan sa Jingmane ngi hanre ngi dang up yo don menor ban phone. Mau ping asu susi hoi kum pastor ngam jukran. Ada ngasu si. Lada kidon ki bru yang ka poi ka phone hayeng mane ki mi shabar ki kran am. Ngasu thu wan yo blai ki da kham koridor to ka phone. Men at least ki de masung thu ngawan sa hayeng mane. Ada ngim koridor su pat ka hayeng mane ya ka ban mane yo try. Tengi kimi lenti ba utrai un. Nang ngim buram yu try buram kum noi. Lada ong lupa mo sam khat pra. Nane ka ai we Samuel ro ar life ho. Kalau kita ki penan buram mengatakan penan buram. Kita ki nyobain yang mengatakan nyobain ke yang iki. Itu kata. Tingi ngimdan terus story kita. Ngimdan ni kata. Tapi nama kata ngaso em. Hakane ka por ngi haban keli ala de. Habang wi ong kawan ka Jinglynshop no kamen Jingsheptieng kita babon pala de kata ngi kam dei suara kani ka hakane ka singi kani ka kubor yang ada jinya keren. Kadau ka de ngi yo ki phone de ki spa teli balik mar kata. Ka lei kani ka wan ka de tang ka we. Pi laklet ya ka kti kam ong pastor mana. Fi Joshua am mula Jingsheptieng menyalam yang kini ki pai ba try wang. Menyalam ya ki em la me pai ba menum not. La me perkhat sini singi tin jonga. Men long nong yalam. Kan dia kata perkhat dia kakti. Men long bakaroi man bah. Ong kakti ke jong blai. Dia kata perkhat le dia la song nem pen bai ke yeng la jong pen bai ke jing la jong a song doi nem. At least 5 minutes ngi ai nem you try. Babon ki yeng Kristan san men dan la badwai. Dan kumbaw ong tu syakri jong blai if you give more 1 hour no to Jesus. Shikin ta wo try dan ran kat wo pi baro sisngi. Un ai ka por ga jong ya pi baro sisngi. Tapi ai ka por ga jong pi u tang khndiat te un jisu un ai ka por ga jong baro sisngi na gam da jong pi Pi haki jiu halar fi pai tas ben berem. Ki de khen koridor bha ka to jing buk ti halor ki khon. Ki mek pa. Ki de khen koridor bha kata. Menta kan ur yang Kristan ma buk ti ki khon. Siapa ki khon makin school ki le cita. Ali khon ini doi lang fi buk ti try mana ku. Nama fi dei ma pi tenong syarai. Kita ngela dir menang dan doai. Dia katakan Kristus. Nama tengah diri doai. Dia tu dia Kristen. Dia nama kata tak ngopi 1 minit dah. 1 minit bantuan. Se ban tim nang iki khon. Se ban tala nang. Lara khamtam klamburam yaki khmat ki brio. Cuma wan perlok je ikpa nemo. Syukum yai bitu khun yai pe memang bendam. Tanggatai. Akor sono memang kumplei memang manong. Hari lahi kai moi ka tin jong plei.
kadai kata. Nama orang sengau senganya kan orang jaka. Kamen sim jong Jinglynshop, jong Jingsheptieng kan wan bet. Nama kani di keporam, bu syaitan ukwa ya kata dia kata ngi benar siapa uji suara bong lupa. Hasil kan dua pin benar siapa kini kijing dia. Benar katma benar ye le gawe kejat beriu ye gawe benar lot. Bat ngestunat sang kadai gue, handai kanam kata ye yeng jom ta yeng jan jom ngihap chania kata. Ngilong ro kum gisendran ki bisong ka lieng. Ka leer ka wan bi. Ka jipin ki kan wan bi. Wala ada uji sudah nak lihat. Wala da jisu dan ka lieng. Bo jisu kum kuslai utia bet. Ka de ngi ru utia jisu ye tia lang. Sepet kan baca. Ngim dei ban Jingsheptieng. Oh ngasu tu perkap ha kap kal alam kumne ka perthai manda stor. Ngiki dang step shumare bet. Ki khon alam school dang kloy. Nan por da. Nan por ke gero. Hakani ka nan por pa ngalong ngosong tipinta don por. Tengah at least 5 minutes nang nga to ke dam suturu at least bukti ki khon duai. Phim don por kata ro. Kata de ke jingkli ke pa. Onam ai. Ban shop. Nama kani de ka porem ke ngingim kan ma beda jai ki bahe am nginang nang bania da. Ba jai ki khon rit kin jongi ki bam tebi e em. Ban ngim la ban pai sa ju ki ban bu sa giang. Ngihap ban mi chaba ba kin tip kini ka perthai. De kata ngihap ban duai ban bukti lo jongi. Ngihap ban ai. Ya utara ngim dei ban bu thali ka yeng jongi ko menen la ong pastorang ke yeng thali ta ki jing snir bu bu ngim dei ban long thali. Adam ta jing duai ta ka yeng thali. Te shisha ngi ango utra ya ne ka ji kai ki binga yo ne ka po ngit scam kala pe so thu ip ka ai man si ip bat ngit scam pinang la banya ta ka bor na ni shkmat ba shisha kanam long ne ai ka khatin ka bami na ni ka chaka na mar ka wan ka bor ka jong blei ka wan be na ka bisha ka jong tra ba ngit scam ka long ka jing khu ip ba shisha hala ka sngi minot ka khatin jong blei ka bai pastor no ne ka ban spong joshua ba kum ula banya shkmat blei do ong wan page ka diang wan page ka mon wan page sai ai repeat ta shkmat ya bet kata kalenti ba kanu kanu ka ka bu uyo kata ka ri ju kanti manget skam kani ka ji kai na ni ka pomenta kana me se phi wa padang ki ju snow jungi padang ki pet jungi shibon ki ke ri a ba khtien ju blei kandan na ka dunu ka ju phi u blei ukre joshua ka lomin kong ga ka khandai wong hatu ngam chino hukum yeme tulong baklan bar baslur ba wat tiek lam ni wat kiyo na mor tura bo blei ju me dorin kat bat me kat sam me ni kadi ka jing kan scam ka jong blei joshua bat namar bo yo snow ga ka jing kular ta ka daw joshua ru ya bet kaman kum ta mangir kum jo kum la patay no mena ngidan tangan ka khtien blei ru kum jo ong ngi menta worship tieng ni wat kayo na mo tribe bo blei undaring kat bat ni sei bani ni sana ngar khui phi ki pa ba ki baro ni ka po menta ai te pastor bante yalani sing doai Ngin doai ni ka por ka menta. In doai da ka jingat, in doai da ka ba kermen. Ba ngin doai ba blai shisha un pin kala ya ka ni ka jela ka jongi. Un pin kala ki long yeng ki long sam ki jongi. Ba ki kin long ki brew ki ba iet yu trai. Ki ba iet da ka donut da ka man sim da ka jingmot da ka bor baro ba ki ba iet ru. Iki para marjan kum ba iet yala de. Kum ba ong na do menne. Dan chute ka ta ka jing iet yu wei. Adon bit ka jing iet shapang yala de. Tingin duai ba kan dan ru ya kata ka jing iet na ka menta ki para marjan. Ini duai ka ni ka por menta bu blai un pa yu man sim ko un pendap hagi long yeng ki long sam ki jongi un pendap ki khon ki jong fi un pendap pi ki mi pa si sha habo man sim jong bleu dap habo danu man sim ka dang ka jing lai lot ka ka man sim Jingsheptieng ka ta ka jing ban khia ka ta ka man sim jong ka jing dum ba ro ki lai lot habo danu man sim ba khoi ka dang ka jing shisha ka dang ka jing lai lot ngine dwai ni ka por menta try ai ngo ime ko pa ni ka por ka ba kodor ya bang yo ban ya kren kat ni na ka ktin ka jong me try mala ai ngi ni ka ktin ban snow show lo pat lang jong me try bang ni ka ktin ga ngai ka mon paithli ni ka ktin kan kharoi ka ni ka ktin kan na mi shisha ko na ki so ke ba thiang ki ba bang ablai ba try ka na long kpu shisha ga gm jong ni khon ki jong me ki ba snap ya ka ktin ka jong me nga dwai nam ta jong fi ba dwai nam ta jong fi kong ya ka long yeng ka long sam ka jong pi ki khon ki kti ki jong pi utrai war ki kuslai na ka donot jong pi lemne wat Jingsheptieng war ki kuslai na ka donot jong pi to nget fio blai to nget hangaru ong jisu bang dwai nga ker khui bi ba ka jingsuk ka jong Jesus Christ ka ba pala ta ki Jingshep bang baro kan ri jai jai ya ka jingmut chi prakhat ka jong fi ya ka donot ka jong fi how Chris jisu om ko ba ka prathai ka ai ka jingsuk jisu ong ka jingsuk ka jong nga ai pi ya ka jingsuk ka jong nga e no api om ko ba ka prathai ka ai nga ai mga happy
o try ongi kata wat ki kuslai na kadon lam ne wat Jingsheptieng adwai nga kerkhui pi kan kesngi pin long ki bri ki ba dap do man sim ki ba eat you try ki ba shakri you try na do ka don no ka man sim ki jong pi but shi sha pin along ka daw ki jingkerku ya kan ki jalla ka jong ya kan no ka jaka pi dan pin long ka jingkerku hoi nga dwai nga da hukum ya man sim Jingsheptieng baro ada pendekut kan da lat no asna na ki jimut perkat ki jong pi ka ba sna ka man sim jong pi kan da dekut baro nado ne khlemat haga kerteng u Jisu amen but amen trying kerkhui pi ngin se kan do shibet aga por khat wei be jim in step hapo maulai nong kwar haga jeseng jaga PotterNet fellowship bakum ju shibet janmit haga por san be ji hangni ha prayer center jong ka PotterNet han Nongthymmai blain kerkhui pi blain daga buram jong amen